bagi benda kata. Kumshi benta ban rakhe kalingkho dap Arpun Rius Nem jong ka UDP State Youth Wing hinegasngi kala penlong ki jing ajing kren halor ki samla bat ka jing pendon kam yo drop bat ya ka ni la penlong ko office ka jongka u director ka Manbha Foundation uba Anthony Simyong ha ka jing ajing kren ka jong hu ha ka ni program ulo ong ba ki don bon ba ki samla ka jela ki baju pendon kam yo drop bat ka bakta e ka lawai ka jongki ula banjur halor ka jing pendon kam bagi samla ki bala kirni haudrok ki don kam ya ka jing iet bat ka jing yarap khnang bakin la banlong ki brio ki baket clear bat panwanra e ka jing bha ka imlang salang itu wah ya ka jing trilang ka jopi namar ni nak yang ke sing organisation jungi ina persyang pan yele ya kani ka thma menta labun bun snam laparat ngindap arkhosnam mengiru handrai isu ba yele ya ka thma ka baram we are fighting a losing battle namar kat dang mi kisni kata ka dimbun jung ki kena ki ba penekam ya kini ki drugs but kibun ki lok ki longyeng nam sem ki pat ki pra kibun ki kena ki shitkut no ka jing im shiteng por bun ki ru ki poya surok bun preng jing ki ru ki khlat no ha ka jing karta ka badang kena